Haga jingle kai Australia League happening ka Central Coast Persia ika Pet Glory. Haba pai shagni ka jingle kai ka Central Coast kala khori ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Pet Glory da saula ar. Baleng bagani ka jing job ka Central Coast kala kiu sha ka kerdan ka ban riu ha ka mit ya kheng poin na ka kerdan ka bishpeu. Haga jingle kai Premier League happening ka Tottenham Persia ika Bournemouth. Haba pai shagni ka jingle kai ka Tottenham kala mat biang ya ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Bournemouth da laila ka way. Badia gilai gol jong ka Tottenham la yo ben thap nengkong tang ha ka minute ka ba khandai leng bau pa pe matarsar ya ka gol ka ba ar la yo ben thap ha ka minute ka ba nyau phewei leng bau son badia ka gol ka ba lai jong ka Tottenham la yo ben thap leng bau Richarlison ha ka minute ka ba phra pheu badia ka shi gol jong ka Bournemouth la yo ben thap leng bau Scott ha ka minute ka ba phra pheu sau ha ka wei pat ka jingle kai Premier League ha pleng ka Fulham Persia ka Arsenal. Haba pai shagni ka jingle kai ka Arsenal kala yo shwa ban pen khi jar tang ha ka minute ka basan leng bau Bukayo Saka Henry ha ka minute ka ba ar phe khundai ka Fulham kala yo ban siukuliang ya ka shigol jong ka Arsenal leng bau Real Jimenez bad hadu bukut ka kela step baro arteli ji Kynhun ke khai da mar shigol ha ka kela mit jong ka jingle kai kata ha ka minute ka basan phe khundai ka Fulham kala yo biang ban thap ya ka gol pentam leng bau Bobby Badai le bagini ki ar gol ka Fulham kala la ban film ya ka Arsenal da ar la ka way. Baleng bagani ka Namrem ka Arsenal kala du ban kiu sha ka kerdan ka baningkong ha ka ba kadang ne ka kerdan ka basau ha ka mi ya khain point.